Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Joint Action Committee ki khun ki hajar jong ka hima soyong kal ai khublei kerpang ya ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bala sngap ya ka jingdawa ba ya ka jingu jingnam man suspend yo ba shempang thaba na ka jinglong lingdo jong u hapo ka hima soyong mat ban thung yo ba si polong kum administrator wan page report ya ka sinchar khadar hapo ka hima soyong haka jeng kran bikilat pathai khubor uba purning sabong ubolong nongalam jong Joint Action Committee ulaong bagi khun ki hajar ke hima soyong gidon ke jingkerman bo ba si polong undubla ban penyat baik ya ka sinchar ka khadar bat ban weng ya ki jerwet jerwat bagi hima soyong kalamat hagini ki sinam balalinno iwan naka Joint Action Committee khun ki hajar jong ka hima soyong bat kadai halor kanong rimba bi kwa ban ai khublei ya ka Khasi Hills Autonomous Usul kamtam ya u si yam jongi iba titos welkain nang ta u estimate member in charge na dekai iba jambor bat kumju iki officer jongka district council kibla don benta pan ulong ya kawai nakimat kiba ni dalai dawan lu sama ja kendai kata kalau ban suspend yo ba sempang thapa bala le kikam balong be an beriti hakajar kadar po kimasoyo tengi ai kublai yaki ba kam dam dadai ka jing kya lam ka jongki so ba ka jing dawa jongi kan poi chak thong jing chok te ka jing dawa ka jongi ka long ba ni la ya dawa ban suspend yu te na liak ka sungsul ha ka sti ka ba ha ka arterik December arjar a kala pani ba kala suspend no yu ba sampang thapa te halor ta kan rim ni so kan ai kublai ya ka district council ba ikini ki kli jongka council ki ba la pendap ikini ki jing ujor ki jongi lengba ka jing sim kya jongka sungsul mentah kila don ki senong ki ba layo no ya kasana don ki senong hapo ka himas yong ki bom siam layo ya kasana trekam te ka don ka jingi huri hura ka jingi le politik ber kiwe pat te hendrei gi iba mentah kala hapo ka jing pet ka jing sensar jong uba administrator uba si polong kil don likely ki senong ki ba ki layo ya kasana kum ki ramba senong tengi su ba kadai ka jing kerku ka ba kraw na wata himas yong bat ni kermen ru ba si polong undang trei bahai kam bangla dangla ur pentelun kenang ba kenlong ke jingkerku na benta ka sinong kathau hapo hi masayong hi bro kowe te sawai pat ka bangi kwa ban kan ne kalong ba halor ke jingil lambah kala jongki kato kat ne ki badai na ki political party ki ba nyum so don kam ban ya tu hang de ki ong ba om don kam e ban le cham store ya kane ka kam ki kam habai dei bat ka kam rang ba snong ka jing bom me sanot on sale hapo ka on layo acting da uwe te kane ka ba mi kwan pensai sen leng ba jong pi ki la thai kubor ba kum kane ka jingkran ru kalami na kita ki gila bandong ki politician ki ba persang ban lamba klai ki hun ki hajar jong ki masayong ba kin namlet sa sel ne ki mlet kendu yo administrator ba kin pan ni kita snap ki te na ta kada mi kentu ki to ki rang ba snong na kisnong ba per po ki masayong ba kin let chu administrator ban pan ya sanat khamtam kito ki bamyo sanat khamtam kito ki ba lasya penduk no ya hok jongki ba lasya le politik ber cerita kin yo ya sanat te kata long ka jing kentu na kalian jongi kum ka JSC ki khun ki hajar jong ka masayong ya ki ramba sinong ki ban po ki masayong hi bro ko be te sawai pat na ko ban ong ba habai dei pat ba ka jing tukla jongi politician kidon ki politician hapo ka himasayong kibale isu politics yakne kam himasi ma ka jongi na kalian jongi kum ka JSC hi nadu ba mi hi idan ne pedeng yem sem la don link bat no ru ki politician bar ka jing tmu jongi hi kelong ban yakun lane ban penyo ya hok jongki rang ba snong ba ya hok jongki hun ge jan jongi masayong hi na pot te kidon ki politician ki ba persang ban nyalam bakla ban tukla har by day bat kajing thung administrator na kaliang kan sungsil te na kaliang jong ka Joint Action ki committee ki khun ki hajar jong ki masayong ni kan bahasa
ba lada ka diskusi ka persengap ya kita ki politician ki ba yele strictly ban huri hura yang jar khadar nakal yang jong JSC in sa simpat dak senjang ka batang ni kan dak basa nim kwa asu ba ka jing kenrum kenram hapo ka himas yang kandon te namta kito ki politician ki bom don isu politics ni kan dak basa lada phim don ke isu politics ba pinye kon election la nei ba pinye le election wan chani ka JSC ni ai ta ki isu ba pinye kon kam dai ba pin sim ya kan ka kam jong ki ramba snong la dai ban sim ya kan ka kam jong ka jinghuri hura po ka himas yang ban pelong isu politics ngim kwa su ban le politics ya kan ka kam na kata kata isu ban ai kublai ya usul bat ka usul ka ban baks kam ya administrator ban penne ya administrator kat ba pat yo ban jit da uwai pat ulang do batamai katahi ke jing dawa jongi ki bang lewan masbit apo jong usul ro kibun bidau tang pa ki ba kham kong san hi ka dai ka jing bom ai sanat ikirang ba snong kata ka dai uwai sa uwai pat ka jing bom penbiang ya ka bodjat namar hak appointment order le ka sanat jong ba basam phang thapa ong ba dei bandon ka bodjat ngau sunang ka dei ban biang ka jing kan jing dia andai apo ka himas oyong ya ka jingmi jong ka jingmi jong ka pisa pilain du la supan loktang kum kanau kandi baru ka pisa pilain wa mi apo himas oyong ka suja lenti na kata kadai ka we kadai ka mat ka ba na kaliang ka usul kala suspend di bahasa phang thapa ba kata dei ka mat ka ba na kaliang jumi kum JSC la dawan po support andai kipun kima ka we pat ka bangikan na po support mo na wa mo tumur andai ya ka wa mo tumur du mentah ka kadang sateng tengi saya dan ya song perkat ni saya budin kenang bak tai no no kenam let no sponsor tegi bun ba ki mat hi ki dei ta kita hi ki bakam mat ki ba na kalian ke JSC le da persia ni bang ba akum sensar khada ka banengkong kalong ba uklit no sensar de ben pet ya ka badai ka balai te henrei hapo ka himas yong hi kum ba long bercerita la susah use hakini ki political party le ni ki politician ngim ka daw ye no ru henrei ki use na por yo lendo ki mas yo na kata kadau ka cencara ka himas yong kalau politics ya ubri badai ubri la jong la daw pan sanat mentar la ban ai la daw ai san hajar dekat don du kirim ba sinong gi ba pentip sangi ba kisupan sanat untung-untuhi wong ai don kam tak san hajar dekat ba sanat la yo sanat tinata kadau kami ka huri-hura tip yo put usam po ka kisnong gitaw na ta kadau kom cencar hapo himas yong hi kalau huri-hura tu ta na ta kadau ka kadai ku ka ngila ban ong kadai ka jing bom ya kum kriti sencar kada jong ka hima adai ba ya kum kriti sencar jong ka hima ngatrai don kam ya kita kerukom ban aisana ya kita ki bom don ki sinong lane put usam bopia nak liang ka nak JSC ngile pan ya hima te henrei ka bang ki pau sha hinto hi kalong ba nak liang ka hima so yang kam sim don kata ka trikam ka bala tho henrei ki sulong ktien ba dia kata ka jing long ktien hadu mentalong kasu nak liang ka juk kam desu ka por bang ni bot kata ka jing kam ktien lese ka jing kam ktien kala bendei ngimla bentip tinata ka daw hadu mentahi ka himas yong kam don ni kerkom sencar kada na ta ya kerti sencar kada na ta ka thurmur kerkom sencar kada ka jingle politics ka dai na kelas tang du mensua berkata ka jingle politics kalong ba ya ubriu badai ujung lajong nuksa ya ujung lajong kemudian ada pansana ru aibe ya bomdai ubriu lajong pak ada pansana ru mai kata hi ka jingle politics ngimtip gile politik na kom badai kata ka dai ka jingle politics barbalai na ulang jeng sak liang ya ubriu badan ha parti lajong mulai badai nak juk parti ladan kam sanat yo beta tendra yang kita ki bom don nak juk parti ladan kam sanat ten jahat ni kata ada ke jing temu bak mat jong ka JSC nomor ke JSC ka jing temu bak mat kalong ba ladala ban penbet no gini kam rakhat ka jing temu ban kong ka bangin le kalong ba ngin yok no la kan jong ka kitri kam kata kalong ban ni train kat bagi hima ini train kat ro bar ka pot sosial ban don la ka bil ban thaw ya ka bil jong ka himas yang bat bangin yok dak hak dengan himas yang kata hi gini temu bak mat ka ba na liam ka JSC kami sikma